ka channel hatu phitap ka priang smobhaya phi sha kani ka episode badha kani ka kanti ka channel hatu phitap kan yo banwan ra shapi ya ka khana shaphang u angel ka jingyap shiwa bangin poi shakata ka benta smobha subscribe ya kani ka channel lada phempadap baphin yo shibun tali ki jingkantep bapla bat bayo jingmantoy ha kathma ba baar u Dr. Joseph Mengele ulalong u Dr. Rangba jong ka Auschwitz concentration camp kajaka balari ya ki jiu bat badai ban penyap yaki da ki sipai Nazi dei ha kini ki arpuei benai ba ulatre ha kani ka kam latep ya u kum uta u angel ka jingyap ubriu badai banjit yano badai ban penem bat yano badai ban peniap uni u doktor usngau tenat khamtam e banle eksperimen ya ki khon senrap ya ki brio ki balengkot lani kita ki dwarfs ki brio badan jingduna hakid khotmet bat uju sngu tenat ro ban pen kelarong ya ki khmat na ki rong kti shakirong blue uni u doktor ukhen baki khmat rong blue jong ki jat ben riu aryan ki dei ki jat khmat bakham krautam na baro ki jat khmat haperthei kani kapenlong yo u ban le experiment bat ban inject ya ki khmat jong ki jiu da ki kenja dawai ban pen kelarong ya ki tongin ya pet khendiat shaphang ka jingem jong uni u doktor lakha yo u Joseph Mengele how ubnai march ha ka khat phra tarik jong usnam khat khandai spa khatwe Hasenberg Germany udei ubrio ubastat ba bat ubashalak nadu ba udang khna namar kata ulalet ban pentebet yaladie ha kalan ban pule doktor ha usnam khat khandai spa lai punyo u Joseph ula apply ban yorung ha kan Nazi party bat kani kala penlong yo u ban shajit kum u member ka SS kabadai ka ktem sipai bala peniat dau u Adolf Hitler haus nam babut haus nam khat khandai spa lai phu khandai kari Germany kalahiar thma persha ya kari Poland bat kani kalong ka jingsdang jong ka thma ba ka baar ka perthai baro ka we klas dang khiwen bat u Adolf Hitler udang penklan shu yaki sipai German u Adolf Hitler udan ka jing isi ka bakrau yaki jat ben riu jiu bat kani kala penlong yo u ban sedang ya ka jingkem ban peniap bat ban penlong merau yaki ha usnam kat kendai spa sapwe ha kum kata kapor u Joseph Mengele udan ha ka medical team jong ki sipai bat ula khlot bat yo pangno bat umla bandan bentasyo bat ki sipai kumta la jiet no yo u banlong u doktor badai pet ha kani ka concentration camp kabalari ya kini ki jat ben riu jiu dei ha kani ka concentration camp ha Auschwitz ba une u doktor ulas dang ya ki kamrunar jong u ki bashir khai hadu kata bat ula nur ro ban puot ya ki khun senrap bat ban so lang yaki ulalong ru uta ubrio badai banjiet yaki merau bayano an pelat bat yano an penyap ki merau ki bakhlan bor ki yo ki wei pat ki syak penyap da ka ba syak set haki kamera badap da kala erbi ha usnam khat khandai spa saupulai u Joseph Mengele ulabo yaki twins haki jaka bakham kerpang lapen biang jingbam jingdi yaki bat uni u doktor ulale eksperimen yaki ne ki twins da ka basu lang yaki hajo bat hadien kata lapen ya phia biang yaki ulale bun ki surgery klem ki dawai ban penyo thia bat kani kalalong ka jinglen yarba ya ki basale eksperimen lada uwei na kita ki twins uyapno laput yo uta uwei bantep ya ka jing ya pher ha ka rukom long kamet latep ru ya u
kum uta u doktor u baju melien ban injek yaki khmat jongki khna ban penkelarong yaki nakarong kti syakirong blu namar udan ka jinget baki brio badan yaki khmat rong blu kidai ki bapojat kinazi ki yo i u kum uriu krau bayo i jangai bat utau ubrio ubala banno senyang syakikam wat jingtep ki jiu batiwe ki brio pade ki i u kum utau ubrio badan yakadonur ksut haswa bankut kathma ba baar uni u doktor ula petri no nakani ka concentration camp hadien kathma kari Germany kalalat nakarukom sinshar u Hitler balasdang ka jingkem no yaki badan kti bat u Hitler baro ladon buon ki kenti ba uni u doktor ula jan syakem henrei namar ka jing shalak jong u ulalat embun sien hadien bo ula smotho umdan jakasyo ha Germany uni u doktor ula perri no shari Argentina bat ula pen kela kerteng no yaladi hadien shipos nam bo ula sa ha Argentina u doktor Joseph ula let perri no sha Paraguay bat hangi haus nam kat kendai spa nyopu kendai ula klat no da kabangam jilop hakapor bo uyo ya ka jingpang stroke hakapor le jingi